Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Teh, pinang ilayu ni. Ni piti lah shupen ab yang ni beli ban selam. Merang pikai kan dengan pelak itu nak. Slam Phira kat kendai tarik dulu. Ini dapat slam. Agak cerong agak slam. Ni teh kat kendai tarik teh number 1 manga kan. Bisi yang ngam tep show tambah number 1 manga. Number 1. Kalau number 1 point tu po biju. Dia Phira kan banu pada pinlet kat kendai tarik. Lela ban imai pa. Imai pa. Lok berkat. Ngamon teh kan. Kanu berji matu ke show kat kendai tarik September. Kanu berji ke show serang. Katuka kapor ban peni ka film kadai kat wei steng men stamp ar baji nak pai Sngi san baji janmiet bat nyos pawa kan janmiet. Oh, teh ni pan ni kedu mah. Kedu kanu berji mtu ngio. Phira teh kejung apa tai. Ngini wan lang berok genggi artis di arbaje. Arbaje. Oh, hai. Das ke ibat tu Sngi. Nongdan em cing berpernya. Haka tu Sngi lekan songset bahan nama ba kitu ki break ba comments ning kong rukin yo wan plus ru kitu ki bala shim benta haka tu ka six kasi dancing and singing competition kitu barak khat kin sayo ban wan ban page tu ka film but ma kitu ki bala comments sang turu kin se wan lut Ki barshat reels ri music video. Ngaruh komen dah ya. Itu rekin so. ngaruh comment. Yang ini besar beli kuat. Misha. Berkuat. Ngin ai kita bak komen. Ai kita. Ha kem ta ma te em la sukset ni tu Ngin sini. sai kendo kapor ar baji ma bat ki. Tengin nyap tarai kitu ni kindu let berkuat ni. Kendo baik kin sawan lut barak. Ban ya bentalang. Nyiru ni dalang ni. Apa aju beli ki na ba kita atas teman. Ai komen ro ni. Tapi yang kata tu. Dengar ngin habe shat reels kan itu jing wai ma. Ya besar mengiru. Oh ngi telah ngah berseri lah besar lupa ni. Saya kini memang pasal mah. Badu shat. Ngila nang lupa besar mele. Ini apa mana ini apa mah? Ini kan itu berruai ketika jingruai shit kerang. Termasuk ini kan. Oh, surjumpi mah. Oh, surjanga. So congratulations ke jingruai jumpi by Sherilin nang ban. Dia mah minta lah dan ni nang ruai ni teh ruai mah. Dia berwai baik. Ya ruai. Kita post studio ngin ruai. Live. Tu jungi sab. Ngin ruai nak tang keras mah. Ruai nak keras. Dah, sedang shopping. Ngipot baik. Sedang ruai lang mah. Ngalas ngutuba ya kata abshashi porya ngaminta sentiun om tlor la daching ipi la yoko Talia. Bahasa Rama ni. Live ke bahan ni. Sur live dia. to piru dan bawakan yat bah dan bakata kasi te barok khoi mah ini kan das bah Ti pajba ngi panji kesan ma nak tim tingkai borok ba piniwan ban aje kesan ikan ke film haka khat khandai trek mentau benai September tengin sekenduru ha po biju cinema haka khat khandai trek kublai sibun u ting shop ke film tingkai u Phira dot dong u laong ba gajimut shet kerang ha gajing ruai ke film tingkai ke long ba undam Kynrandien ladawan u labba ni Praw ba u kula de ke ba ye bantip company e gajimut jong gajing ruai shet kerang ba de gajimut jong ke film tingkai Unong san Hima ulayo banekran kerpang buat Phira dot dong haswa bagan ke film kan pen ipat ba habiju cinema shilong ke banlong ha khat khanai trik menta ubnai nai lur archa arpesan ha kani ke jia kran buat Phira la yo ru banekendo se ki wede ki ting shop ki puran ki baak ha ke film tingkai hanan pulong ngati love hai karta hab shongar weda da pin shet kala way pala Pi pat ba baro ngi pedang subhai pi sha ka YouTube channel jungi ka nong san Hima de menta hang ne ngi dan bat iwe eating shop na ka film tingkai ka ba shen an sapen mi no hapo biju cinema hall de kublai shibun pi Phira dot dong ngi pedang subhai pi Okay. te ngako ban menta mo ye kran chapang kan ka film ba thamai jong pi Ha. te lanu pi ong man pen mi Ngin pen mi haka khat khanai tarik September ada jar pesan. te ka film ka kerteng ka kum tu Tengkai. Snau tanat ka kerteng mo ngas ngau ki ong hana ba kani ka kerteng jong ka film ning kong ki ai da kumwei te ka ka ba pelong pade ban kin change biang ya kani ka kerteng jong ka film Ngatarai hani by producer director gila ada page bhai ka film so tho ba kani ka hani ka film ko ke ngi ko apan ai kata ka jing sneng ne ka nuksa khamtam ha ka por ne mur kata tengkai kala tengkai ka jing long jing im gibreu ne tengkai ka poru Ini satu baka film mah? Kau hai.
Te hakani ka film pada pi akum uai. Hang ni ka film nga akum pula benang mudi main role hang tahi, wen ni main role ngadan hang ni apa benta. Te nga kum tahu orang ba threng basam jinjar basam lana ka jingim. Kum tahi ngala ngamla batai than. Ba kalau man spoil no long spoiler alert nam ta ka film kalau ta ka dor hai. Kade. Te ngayo I baka music video hapo YouTube channel hit ba. Kalau hit hai. Te kijakaru kiba itanan ba ngai I ba phiale chadu shagowa. Goa hai. Ke ka pelong pisia pada balong pinjit ya katu jaka hang ni hapo India jungi ki bun ki jaka watang ha Meghalaya ru am kila don lupa ki jaka ke itanat bha ke I pada ka ba naka ka kenhun jong pisia ha ka film ke ka ba pelong pisia pada pin let chadu shagowa em ka jinglet jungi no kong shagowa kalong ba ngi lalit ka don film jonga mashwar ngi alit cha sikim e kalong ka ritha tamta producer jungi ru la kwalin no skui jaka ba kham shit ma kham tam goa na ro ba ngakan mau ni film kasi menswaru ki basil ching kila julet goa tamba kim ju yo abha mering kan scenery ma thare to por ka drone ko padon bin ma tementang la yo abha ban capture kata ka scenery jo goa kan kumba pi po video nga I bhai goa kilong ni kisha ki ding parapai ka we na kita arta ni yo la do ban yelik kai ma ya comment kan so tanat te ha ka por ba phile chatish po goa pi ya shamjing e hakilinti singkian ne ka long ka journey nang ne shatheken em don kam don jige ra ngi sile hi ngi la travel nang ni ngi le ka train hi te ka sotana na ha train ngi la kibon ki ba nang le first time po train ngi experience show kum no jing song train e te ka sotana ngi imani ka India bro ko ilang ba ka train kam don jing system e kalong smooth bro khai sotana hakani ka music video ngai I producer I kerteng shit kerang haki music video ru am jomno pat juyo asno te ban ong ba long ba kin ai da kata kalong ki wait phang long jing ki ai ba ka kerteng jong ka tu ka jing roi em tamakan ni prem kalong different ha ban ong shit kerang ha em ki ai shit kerang ngan thai ka we na ka kintien ban na tu ka jing roi ro kana bang la shit kerang ka si kumta kadi kata thai bami na ka ki lyrics jong kata ka jo tu music video na bahanga pat ngaso bali ai shit kadang na ngala shit kadang shisha sto par bang shoot te ka dor jong am te bhadi bladep edit thai kala kham biang hi thai ende ha di pi ki raw footage pisi itho ba bar khoi ngala shit kadang kan shisha go ka shit te ka jingmo jong ni music video ro ka compare pha mo ka ai bet shit kadang kam de te chapang long da phi lit bakna chapang ka jing e ru kam de te tang ka jing e phi mention bet ya kata ka balong ba pia don hang tu ka jing wai ka debet chapang ka e ka ba pia snow hang tu te la ha em to ko ba nga mane ngong shit kadang na ba shit kadang thang to ka sni jong gowa ka shit sha tam ba ka jing bu sha jong ni jwai ka long ba hak jing e mo ada Ther ulap ba ne ulap Praw ro ha ba shit kadang ka sni ro ngam e te be e lik be kin tur be kin gadi kata ta ka lap song ong pi ka tai kin ada shit kadang ka si ka no iba e nganam e re mun kata mun ibon ki couple sebab yang ni kila pan sutu kita mah di somlana ulak jofir mesra shit kerang kiong te la shit kerang ro la khlut kasi nam ta jofir abet te hai ro turbet ke chakmat kata ka jingmot kadi kata ha bangi phai shaka film pade mo ha te ka e ka jingmot jong ka ni ka kintin tingkai ha bangi phai shaka film ka jingmot jong tangkai ngala pan ai khniat kata ka malumala ka summary la pan ong mo jong ka film kolong ba teng ki breu ngila asushim ko haktian parang ki ong take for granted ma khamtam mi ka jing ya long shilok ne shi kumta shi samna ne shilok ni teng im ja thau bhai kata te menta pat hang ni pat hani ka film ka pani bang yap tang kai kan khamtam e ka jing e ya paring ulok bat kalok ne kono kono teng paring jungi haji breu si jasha teng la ayo olok shini shatai kumpet hi kum thabahi sharum chaneng shawai shai te kumta mod ngim tang kai shu ta tengkai mud ka blong kombong han ka film treasure ngim treasure show ia kata ka jing best kata ka balong ki ong ka jing khuit jong kata ka jing ya tho ni ka jing shom korim musi jung ya along tengkai no ngim tengkai show te kan ni ka film mud ong hap tengkai ken kalong tengkai kata ka jing e arngot ken wadang lai lang lai shong shi pho khat sao khat san ka snam dong ya kan mau bet ken bali ya poi hai tai tengkai mud hap tengkai tai jing e ken te kani ka film ngai I kum bade first time phi akbat Sherilin mo hoi first time Sherilin hoi te ka jing ya lenti jong phi ban akbat ki we de ki puran te ka experience jong phi ba phi yo ban akbat I Sherilin hoi ka experience kalong mani ba komi Sherilin ro ilade I ala ban ong idi ne ki we ki social media influencer I bala pau bang ni pori khasi jong
tengah kemen bang ada ngayok kalan bat bat i bat kumbang ong hi ngang bat kiwi la kejong kejing benta la kejong ka talent kidan bat i ru ngal alap tengah ngak kemen ngal bat adjust bat man ki puron ke man ki puron kon komisioner i dai jing tibet coba palat ngaru ngang haban adjust bat i tengah tur ke so tenat bah ban bat ni ban te ha kani film menu ki baya shim benta ke kimen ki dai iba golden susyang hadin ikong Risha mensong ikong Sherilin kumba platep te bat ngah hinga long ta ba khamat kidan hi ki kum iba Jason ram ru idan hang ni te plaban i umta te iwen ki ngala brong i ji ba ji ru ide iwen ki khro joka influencer ma untuk social media tengah kemen bar khoi bat iba golden tengi labon ki film lale te menta bat i kong Risha bat kong Sherilin ka di first time te ngasotanat ka experience ban ak bar kir ko te ha baya keren pade bat kani ka ka feel ka ba pilet ma pi menta mo kani ban let acting ke ka ba pelong ye pi pade ban pin jet bet ye kani ka ba pin mi sha khamat bete ban ak film hindai ngayo i ba ki we ki ting shop am ki la sedang ja menta pi pade pila rem bha mo ngala rem ha la rem bha pi dang yai mi bete ni mi bet em kalong kumni ba ka wei pat nga so ba nga ai ka jing sungu arta di blai but igi producers ruma nga ba di ini producer mata chwa sim dia ru ila ada artli film na lai tiding ila de ban mata te ka record producers nga lai pe ken te nga so ai ngo ba ki ru ki khot nga ka dia takala re ba sakawai ru nga mot badong ba bali bun ki te chop ki ja no na ba hangni pori kasi chungi film ki kum aktor ngi pala ban em ke ngi pala ban iyo nga sakawai ru ngi ban yo tangi kenja brand ambassador ngi padon ban le tengah tarai ka hi you know ba tang bakan film em tebun sin nga perkat paratin shop kidan kila alit no ki kam business kidan kila trade office no te kum ngapan ngadan hi ka kam na ka jongru tengah yo hi ka mot ngadan hi ngala hi pan wan hi ka kam na jong ngadan damon ban action ro ngala apply kan ka por bas kawai ngo nga di sungu ik producers baki khot inga tang kata hi ngala ban te hakani ka jingya lendi jong pi haduk menta pi long kum ne mo te ka film ka baning kong du kum nu pia yo ban don in contact pade ban yo ban shim benta ka film ka baning kong du jong pi ngan batai kalong ka khana biria khnian ma nongkong nga kan ma ba man shwa nga ak film nongkong ba di ba predip kurba hi ka rewi ka film ka teng steng tang ta kum nong pai ang ta no na ba ngamot audition ngali audition ka film kum nong ruai ta bangali audition kon ruai ta ma kham sajit hadu mentaru ndarwai ngam tu kaya nam ngai ngam tu berkata memang kham sajit kum nong ruai mo ka biang te hata ko por pat ngala adu jekan manong to thrai ngam la thrai ta wis ngi kiram ba phone production chung i ki ong hana ban ya pi tingi kham jit kon ruai ta ma phikwa ban an te ngong ngapan ngong kabiang mo ngong ada yo kata ngon la karung mo tengah rung kan nadu ta ka por hi ba di ba predim nga shot eta ka film ka teng steng hadir pa nga sastang ba nang ta nga sayo hiki role barit hadu menta kan kini kisngi ko ya kini ki film te ladadon ki ban khot epi menta ki ban ruai fin yeshim benta bet lada kino ban res ngas lej bet kan mlele ka tangan chim benta hi compare kata te to tang kita hi ki kentien te ka ek pate ka ktien khat du na phi ba phin ka ai shi pat ba ka ktien khat du juna kalau me sai sien ba ya phi pat ba khubli shibun sai sien ba phila kersan lam gini ka jingroi ba thamai shit karang ru jonga nak film tengkai tentang kata ngau subha ban kersan lam yangi bat barkhoi ki badan lang ni ka film tengkai bat ki wei ru ki pasi barkhoi ki tenchop puran badan bag hagi film kasi sobha kersan lam yangi namar langba ka kersan juk phi ngi sala ban continue ni ka kam jungi ban ngi da hawai si ru thrai ngila ban yakot bor bat ki bar jalra ni ki wei na kari india bat ka parthei hi barkhoi tang kata sobha on pe ka film tengkai khar khandai tarik September 2000% te sekoi ngam ong ye phi paj ba bar khoi ba pej sobha wan pej ye ka film tengkai kan stang na du khar khandai tarik September 2000% ka por kalong ka por khat wish teng step 8 baje no sngi san baje janmiet bat ngio baje janmiet te kermen ba phin wan bat sobha wan kersan lamingi bar khoi ki ten shop ki puran ha film kasi kuble shibon te paj ba baro kat tu philayo sngo ya ki jingkran ki jongi lingba I ting shop jongi I main role hakani film tingkai te ngi ai kuble ka por jong phi Phira dong ta kuble shibon I phiro kang kuble te tang ki tu hi ngin saya sham pade bat ki wei pade ki bai shim benta hakani ka film tingkai